Paralok, mynta don ti village Jaier. Te kane ka jingïaleh jong nga mynta shatei ka shnong ka dei ban leit kynduh ïa i mei ha kaba itai i mei i ri ki khun ksiew lai ngut. Bad kata ka jingri jong itai i mei itai ki khun ksiew kam dei ba kitai ki khun ksiew kim don kmie shuh. Hynrei ka dei na ka daw ba kata ka kmie jong itai ki lai ngut ki khun ka la ïoh panah. Bad uta u panah ngam tip u don ïa ka mynsiem aïu re ha kaba mo nong kumno u don ïa ka mynsiem kaba long mynsiem ksuid ha kaba um shah ïa kata ka lok jong u ban ri ita ki khun lai ngut ki bym dei na u. Te kane ka long kaei kaei kaba ngim lah ban mutdur bad ngim lah hi ruh ban poi pyrkhat. Bad haba nga ïohsngew ita kiei kiei baroh ngam lah khlem da jaw ki ummat bad ngam lah hi ruh khlem da ngan ong kumno khlem da kren shaphang kane mo. Te kane ka jingleit kynduh jong nga kam dei mo ba nga thad ïa ka ïing ka sem ka jongno jongno. Hynrei kum ka ïing ka sem hi ka kwah ïa kane namar ba ka kwah ba ki paidbah kin buh jingduwai ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Khnang ba kine kiei kiei baroh kin kylla noh sha kaba bha. Te katkum ka jingïathuh jong uta ka mei ka long ba lada uta ka kmie jong uta ki khyllung lai ngut ka wan ai bam ruh uta u panah u leh ita kaei kaei ka kam kaba mo kaba nong kumno kaba ngim lah ban pdiang ka imlang ka sahlang. Hynrei nga ngeit ba mo lyngba kane ka video ngin ïa buh jingduwai iwei iwei bad khamtam ïa uta u panah ba un kylla noh sha ka mynsiem kaba bha bad kumjuh ruh ba un ïeit ita ki khyllung. Namar mo lehse ha ka jinglong briew ngim lah ban tip ïa ka sang ka kut. Hynrei kine kiei baroh ngi dei ban pynduh pyndam ïa ki kam sniew khamtam ba ka imlang sahlang hi kan don hapdeng ka suk ka saiñ. Te paralok khublei shibun ïa ngi kynduh ta ka longïing. Oh, kane. Ni ka shit shini. Shit. Ni, ni pala. Pala ka shit ki shit ki. Jur su. Jur pala ka shit shini mo. Tu ba ki tu ki kon se. Oh. Kulok se. Sah marwei. Sah marwei. Te phi sah marwei. Te kine ki. Khun ksu. Oh, khun ksu phi tu. Oh. Te baroh khun ksu. Te phi bylla ïa u pat shane? Synrap ki te. Synrap. Te khun phi pat shane? Khun na. Tu sawa se. Da nga hani hani. Tu hawa khun hi nga. Te ha su. Phi ong kumno mynta leit ïa u? Mei. Oi. Phi ong kumno mynta leit dih sha shuwa? Oh, dih sha shuwa ha tu wat song. Oh. Ngi la dep te mei dih sha. Dep phi te. Ha? Dep le dih se la dep khreh ki wa. Tarik ina khreh ma changa. Hap ru un ya. Te peit shane mo mei, kane ka jingwan jong ngi shane mo ka dei ka jinglyngba ka jingtip pateng pateng haba ngi trei ha kum kine ki jait kam ka long ba ki don shibun ki briew kiba pyntip ïa ka ïing ka sem ka jong phi ne ka ïing ka sem jongno jongno mo. Kaba mad ïa kita ki jingeh ki jingjynjar kiba ngi u briew teng teng ngim lah shuh ban mutdur, ngim lah shuh ban pyrkhat, hynrei ngi shu ngeit ba kiei kiei baroh ki dei ki jingïaid lynti jong ka jingim bad kiei kiei baroh ki dei ki jingpynïaid ba stad jong U Blei mo. Te hadien ba nga la ïohsngew mo ïa kata ka jingeh ka jingjynjar ka jong phi ka long ba wat hapdeng ka lynti kaba jngai ruh ngim shym la kren dien hi re ban wan peit ïa phi. Bad mynta ngi la sngewkmen ba la ïohi ïa phi da la ki jong ki khmat bad ngi la ïakynduh hi ruh markhmat bad phi ban ïoh ban ïakren ban ïoh ban ïathuh shaphang kata ka jinglong jingman ka jong phi mo mei. Te ngan shu ong ïa phi mei ba hooid mo baroh u briew ba jynjar. Nga ruh nga jynjar, phi ruh phi jynjar, hynrei nga sngewthuh ba lada jynjar ma ngi ki khynnah samla, lada jynjar kiba dang kham khynnah ka long ba kam da kata kata te. Namar ba lada dang bylla dang leh kane katai dang lah te. Hynrei da jynjar ma phi kiba la tymmen ka long ba jynjar ba ma. Namar ba kawei ka rta ruh la heh nalor kumta hi la sngewthuh hi trai ki briew ruh. Te nga ngeit lyngba ka jingwan jong nga shane ma ki briew hi kiba ïeit ïa phi ki don shibun bah ki briew kiba ïeit ïa phi don shibun bah ki briew kiba kwah ban ki kwah ban ai mynsiem ïa phi ban buh jingduwai lem namar ka ïing ka sem ka jong phi te nga ngeit ba ha kane ka por ma ngan ïohsngew da la ki jong ki shkor bad kumjuh ruh ki briew kin ïohsngew da la ki jong ki shkor ïa kaei kaba phi ïathuh mo ïeit. Te phi dei jait ïu ïeit? Jait Saring. Jait Saring. Oh. Saring. Saring. Te phi hangne phi sah mynno? Nga sah tang marwei nga. Sah tang marwei. Bad tu khun ksu wei. Lai ngut ba ksu wei na em ba don. Lai ngut khun ksiew. Oh. Te i kmie jong te khun ksiew pat shano? Utu wei. Utu ka tu wei lir kai ka. Leit bylla kata kmie. Oh, dei leit bylla. Te kmie dei leit bylla. Ka mut i sah bad phi. Te ka mut i lok jong ita pat. I lok jong ita i khun kein, jong ita i khun iba sa ïoh ita i khun ksiew. Kpa jong i khun ksiew hoi. Kpa kine la phet. La phet. Ta ruh dang rit kine. Dang rit kata kawei kynthei. La ïoh la phet. Kata kawei te nang ar bnai kata phi ai no o. Ïa don lai ngut. Ba heh duh kata shipti. Kata ka ar bnai ba nang ta kawei. To la phet noh kpa. La phet. Te i khun ruh ta i khun jong phi ruh i sah hangne ka mut. Ini ki khun sah lang ba nga. Em ruh ta i khun kynthei jong phi i sah lang hangne. Kata ka duh. Ka duh sah ka ha klan jaka ka seng. Oh, la sah la ka jong. Oh. Ka mut ïa la jong i sah la ka jong, ka mut i khun ksiew sah bad i. Oh. Te long khun ka te lir ki ba long ka. Namar teng teng mo ka long kumne te, namar ba nga shu kwah ban pynshai khyndiat ba ïoh lehse na ka liang ka jong phi ïoh sngewthuh bakla, lehse na ka liang ka jong kiba bun teng teng ki sngewthuh bakla mo. Ba ka jait long kumne kein ba haba ngi wan ban jngoh ïa kano kano ka ïing ka sem ka long ba ngi kwah hi ban ïakren da ka lynti kaba khuid, da kano kano ka lynti kaba shai kaba beit, ym ban pynktah mat ïong ne ban kynthoh ne ban kdew kti ïa ka ïing ka sem jongno jongno dei. Tang ba long kumta kein hapdeng ka jait lynti ka don ka ïing ka sem ka jong nga, ka ïing ka sem ka jong phi, ka ïing ka sem jong kiwei pat ki briew long ngi ïaid ha la ka long ka jong ka jong ka lynti, la ka jong ka jong ka jingjia. Bad teng teng lada ngi pyrkhat ba hoi teng teng mo don ki briew kiba pyrkhat ba o lehse ba lyngba da kaba leh kumne long ka thad ïa ka ïing ka sem, ka thad ïa ka akor ka burom, tang ba long kam dei te kata. Hynrei ki briew hi haba mo ki briew hi lyngba kane ka video ka long ba kin sngap ïa kaei kata ka, ïa kata ka longïing longsem ka jong i Mieit, ïa kita ki jingeh kiba i Mieit i mad mo kum ka ïing ka sem. Bad haba ngi kren hi ruh ïa ka jingshisha te long ba kam dei kaba ngi thad, hynrei ka dei kaba ngi ïathuh sha ki paidbah khnang ba ki paidbah ruh lada ki ïohsngew ïa kita ki jingeh ki jingjynjar ki jong phi, kin buh ïa phi mo ha ki jingduwai, kin kitbok kitrwiang ïa phi. Bad ma ki hi kin sa leh kat ha kaba ki sngewbit ma ki ïa kaei kaba ki donkam. Phi ong na Mieit. Te long ba ngan shu ïathuh, ngan shu kylli ïa phi khyndiat, te long ba balei mo ita i khun jong phi mo im sah lang re bad phi haba ki ksiew ki sah bad phi? Ïathuh sa ka. Ïathuh sa ka kylli. Thuh bha re. To ngan shu kylli nga. Ngan shu kylli nga te sa pynong phi mo. Te nga ong long kumne, nga ong balei mo haba ki khun ksiew jong phi baroh lai ngut ki sah bad phi. Te long ita i khun jong phi pat balei mo im sah re bad phi? Balei im sah lang re te bad kine ki khun? Ba sliang phi sah lang te khun ka duk. La ïa lok thymmai ka te. Oh, la ïa lok da iwei. Hadien ba to kpa ban kong la phet kumba la ïoh da iwei. La ïoh da iwei pat. Nga sliang phi sah. Salia. Ba phi salia na kaei ka daw? Ba sah ri nga long ki te. Sah ri phi. Suk chong marwei nga. Ba ngi ki khun ksiew nga. Te kine ki khun ksiew te la ri phi mynta? La ri nga. Phi kham ai re ka mut sha ita i khun? Ai re. Ïa ai nga wa lir ki. Ka bei kam re ki. Kumno? Ka bei kam re ki, kata ka khun bei ki. Kine ki khun kim kam ka bei. Ka mei duh ong ki. Tang ha nga ka bei. Ha ka ka mei duh. Ba la ri ka bei da duh nang. Nang rit. Da duh nang rit ki ba ri nga ki. Ta se em tak chi sah ki lang ka ta ka bei ki da sah ki lang ka bei. Sa bad ki lamra. Bad kine ki khon nga baroh kam bei ki ha nga se. Kiti nu leh kam ki ka bei nga. Sa te. Ka mut ïa itai mei trai, i ong mei duh, ïa phi ong mei. Ka mut lada phi phah leit sah makna bad i kmie trai ruh kine ki khun kim treh. Kine si khon ka kduh. Khon duh thymmai. Te sah bad phi hi. Kine sah re. Oh, kine sah re. Tang kita lai ngut. Tang kita lai ngut se. Kita ba ha shuwa. Te ka mut ki khun da, kine ki khun jong i da phah leit sah ruh kim treh re. Sah treh ki. Treh leit ki. Ïoh i te bang i, ïoh i te ïa ki. Lah nga te berlah nga lah nga te. Te mo beit haba la ïakynduh te ngin hap ïakren shibun kiei kiei mo. Khnang ba ki briew ki da ki hajar ngut bad da ki lak ngut ki briew ki ban peit ïa kane ka video, kiba ïeit ïa phi, kiba ithuh ithaw ïa phi long ki kwah ban ïohsngew ïa kaei kaba phi kum mo wat hapdeng ka jinglong tymmen kaei kaba phi leh. Te mano ba mo, mano long kumta kein, mano ba bylla ba sngi ha ïing ha sem mo beit. Te beit, te mynta mo ba phi la tymmen kumne te phi ri sa kito ki khun ksiew lai ngut te mano ba bylla ban? Er hi se. Mano bylla re? Em bylla re. Te mano ba ai bam ai dih ban? Ba tip phi ki ong. Ha? Ïoh ai te da bam bad ïoh te em phi. Da ïoh te bam, dam ïoh te bam. Ïoh te sah hi. Wei ni khun ksu. Te chei ni chili ino ong ki. Nang ino rnga. Hap ma chiri hi nga hi. Ka dei ban ino te long, ban ino ruh kam bha, ban ino lei te kam bha hi rngi. Hap hi ban ri tang ba long kumta hi. Haba phi leh ka kam kaba bha, ka mut ba U Blei ruh ym ino hi re phi beit ma. Ma, kata hi. Ong ïa phi. Lehse shibun ki jingeh, ki jingjynjar kaba ka ïing ka sem ka jong phi ka mad, la ka dei ha kano kano ka liang. Hynrei ngeit skhem haba phi leh, phi ïaid ha ka lynti kaba dei phi mo, phi kum i mei, i mei, phi la pyndep ïa kata ka kamram ban ri ban sumar, ban ai bam ïa ki khun ki kti, ban pyndang, ban pynheh pynsan ïa ki la ha ka, kat ha ki bor iba phi la leh kaba bha tam, ka mut ba U Blei ruh ym ino re phi mo. Mo. Te long kumta kein, long ka shu kwah kylli khyndiat te ka mut ba phi leit bylla hi beit ka mut. Bylla hi se. Nor khun pru khun ding ki ruh ai pam nga ai nong se tu na libu ngo pru ki nong. Wei. Kam ka te ding ïap. Oh, libu se nong li de. Oh, phi leit pom te ki ding ïap, ka mut phi sa leit die. Chim ki ruh 40 te, ai hi chim ki ruh 30 te, ai hi se. Ka mut phi leit pom. Tang ba ïoh u khaw bam. Ka mut phi leit pom te ki ding ïap, ka mut ban sa leit die. Te la dep die te ban ïoh thied khaw eh. Tam lei lei re. Kumta hi. Te ka mut lada um ïoh bylla ka mut phi shong beit ha ïing. Te ïoh bylla te shong ha ïing. Te haba shong ha ïing kumne ki leh ka wa ïoh pyrthaw bylla wa. Tam lei lei re. Ha? Ta, ta. Tam lei lei re. Ba U Blei uba stad. U tip kham bha ki baroh, la dei ha kano kano ka liang ruh. U tip kham bha te tam lei lei re. U Blei un sa ri un sumar ïa phi ha ka jinglong tymmen ka jong phi ba phin nang lah ban leh shibun ki kam kiba bha na bynta ka ïing ka sem ka jong phi, khamtam na bynta kine ki khun ksiew jong phi lai ngut mo. Te ngi lei ngin ong kumno, phi kham tip bha ïa kita ki jingeh kiba phi mad. Hynrei nga ngeit ba phi hi haba phi kwah ïa kaei kaei kaba bha, ka mut ba U Blei ruh un sa pynkup bor ïa phi, un sa plie ki lad ki lynti bad ka jingbha hi kan sa wan na phi mo. Bad don bok tang kawei ka, long tang kawei ka kin bok kyrwei ïa phi ba phin shait phin khlaiñ bha mo. Namar da shait da khlaiñ ïa beit pher te. Lada bam tang ka jasunda ruh pher te da shait da khlaiñ. Te sa bad ka em ka kren ka jingshisha ki kata, lada kumne phi la long kumne ba phi la heh rta, phi la tymmen, da ban sa ka jingpang ka jingshitom te ka long ka la nang kordit, ka nang kordit te. Te lada don ka bam ba kane ruh um lah hi re ban bam, ka long ta te. Hynrei lada don ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah ka bet ka khiah ka rat ma. Te long lada don tang ka jasunda ba kane ha ïing ruh ka pher phi beit. Te hynrei ma katba dang im dang sah ha ka sla jong ka pyrthei hi te long ba ngim lah hi ban shu bam tang ka jasunda. Ngim lah hi ban shu bam tang ka ja ba ngin shu thoh mluh. Hynrei kita baroh ki dei tang ki jingkren kiba ngi kum ki briew ngi hap ban kren, ngi hap ban ïathuh khana ban khnang ba ngi ruh ngin ïoh mynsiem ma. Iwei pa iwei kumjuh ruh ma phi ruh mi ïeit ma. Te long kumta kein, ym lei lei. Haba phi leh ka kam kaba bha, U Blei ruh sa pyni ïa phi ka lynti kaba bha ma. Ma. Te phi mynta ïa la jong te phim don jingpang jingshitom re em? Por ba khih ïa ka te khih ïa ka te jingpang nga, por ba ïehnoh te ïehnoh ïa ka. Hashwa te khih ïa ka te phi jingpang nga. Ki jap ki jap ki im ki im hi nga. Te mynta te em pre. La 2 snem 3 snem em pre. La chai hok hi nga da man. Em re ka jingpang nga. Mynta te la khlaiñ hi nga la man se. Ka bru la 78. 78 snem ma. La 78 mynta. Oh. Te dang i samla te phi. Samla re phi. Kane kawei ka khmat la sniew wa. Em long ym ong kata ka jingsamla kam ong re mo ba phi dang samla samhoi kum kiwei. Kata ka jingsamla ka jong phi ka long ba wat la phi la don. 74, 78. Ha. Kumta hi kren ba tre sngi er kate. Ba u tu tymmen ba sah hate tymmen. Ha, mi ïeit. Ka long kumta kaei, kata ka jingong jong nga samla ka mut ba ym dei phi samla kum ma nga, ym dei phi samla kum kiwei mo. Hynrei kata ka jingsamla ka jong phi ka long ba wat la ha ka rta kata kaba phi lah kot mynta. Kata kaba teng teng kiba, ki briew teng teng wat kati, wat kito kiba don ha kane ka rta ka jong phi ka long ba teng teng kim lah shuh ban ïaid ban ïeng. Teng teng kim lah shuh wat tang ban leh kane katai. Kim lah shuh wat ban leh kane, kim lah shuh wat ban leh kane katai. Hynrei ba phi la ha kat kane ka rta ruh peit phi dang long kumne, te ka long thik kumto ki briew kiba phi dang samla ki mi. Te phi dang khlaiñ de, phi dang khlaiñ shisha. Te phi dang peit, phi dang leit bylla, phi dang leit thoh dieng, phi dang leh kane katai, kane katai, ka mut phi dang khlaiñ bha kein. Te don bok ba U Blei u dang pynkup bor shuh shuh ïa phi ba phin ïoh ka met kaba koit ba khiah, ba phin nang eh nang khlaiñ shuh shuh katba ngi ki briew ngi nang im nang sah ne ka sla jong kane ka pyrthei ma mi ïeit. Ma. Te phi la dep bam ja ne em? La dep bam. La dep bam nu mynta. Sa ka shit kaba dang shane. Ka surok ruh kaba sniew. Surok kaba sniew. Ka jingshit ba da palat. Ban slap shibit ngi la sa mi, la sa kut shane. Jong nga te khon pisa tymmen na khadit da po bang. Kata se pynbam khaw nga ni su. Kata bun re ka phi du ka 500 shi. Mana? Kata ka pisa tymmen. Ba ai bam ni pisa. Kata bun re ka du ka 500. Te long nga shu, te shuwa ban mo, shuwa ban poi pat sa sha kiwei ki bynta ka long nga shu kylli ngai phi khyndiat mo namar ba. Shu kylli ngai phi khyndiat ka long ba itai i kmie jong i kine sia lai ngut i shait wan peit ne ym wan peit re ne. Peit hi kane te. Peit hi, peit hi tai. Ka kmie trai. Ka pli kate te chngen jing ka poi ka. Kane te peit hi ka. Kane tang ar miet li thik rnga jing kate la thuh bei ka. Ka bei te chano li ka. Te ka mut ba ïa kine ki khun jong itai khun khadduh lai ngut ka mut. Ïa peit lang phi sia hi kein. Peit lang itei iwei. Ba phi bad itei iwei pat i la kham jngai. Tang ar miet ïa nga wa la tmang ka phi. Oh, te. Ka por ba li nga cha la malong ba li rkai nga kumtu ha jingkur. Ba sah nga haduh ar miet lai miet. Wan thut ka kane. Er ka bei te ne er nga shong ong ka. Te ka mut ba, ka mut ba, ka mut ba, ka mut ba i mei trai jong i te kim ju wan peit na. Itai duh. Dat ba dat u, kiat ba dik u, dat ba dat u. Ka mut da wan peit, da wan peit i kmie, ïa kine ym shah re. Shah u. Tang kine sbulung. Nga da u chon ha u chon ba ma. Ka mut uta u la long u panah mo jong kine. Uta u panah jong kine ka mut lada itai i kmie in wan ai jingbam, wan ai khaw, wan peit ïa kine ruh im shah re. Shah ruh. De ban haduh katta te long mo ngam tip kaei kaba uta u briew u don ïa kum kata ka mynsiem. Ma u hi ba la kham rangbah ban ïa ngi. u tip bha la u leh kaba dei ne kaba ym dei. Lada u leh kaba dei ruh U Blei un sa ai u da ka nong kaba bha. Lada u leh kaba ym dei ruh U Blei un sa ai u da ka nong kaba ym dei. Te phi ong nane mei ïeit. Ym lei lei ngi la ïohsngew na ka jong ka shkor nga mo. Nga sngewsynei ei palat ïa phi mei ïeit tang ba ym lei lei U Blei un plie ïa phi ki lad ki lynti mo. Te peit wat lada mo uta u lok jong ita i khun khadduh um shah ïa ita i khun khadduh jong phi ban wan peit ïa ki khun ban wan ai khaw ban wan ai bam ai dih. Te phi ong mo u leh kiba kumne kumtai ki jait kam te long ba ym lei lei. Ym lei lei U Blei un sa pasiaw ha ki briew kiba don ta ka mynsiem ban ïarap lem iwei pa iwei, lehse kita ki briew kim lah ban wan peit ïa phi hynrei kin buh jingduwai ïa phi, lehse ki don kiba lah ban wan peit ruh kin wan leh kaei kaei kaba bha tam namar ka ïing ka sem ka jong phi khamtam ïa ki khun ksiew jong phi kita lai ngut ba phi ri bad kumjuh ruh ïa phi mo. Mo. Te mei ïeit ngi ruh ngi la ïohsngew ïa kaei ka jingeh ka jong phi bad nga ngeit ba mo ki don shibun bah ki briew kiba ïeit ïa phi, ki don shibun bah ki briew kiba kyrshan ïa phi. Bad mo kumba ju ong hi na ka por sha ka por ba kata ka jingïarap para briew kam shong eh ta ka ban ong ba ki briew kin wan ai pisa, ki briew kin wan ai khaw, ki briew kin wan ai pliang ne wan ai jaiñ. Hynrei kaba nyngkong ka jingïarap ka dei beit ka jingduwai. Bad lyngba ka jingduwai ka mut ngin ïoh ka met kaba shait ba khlaiñ, bad lyngba haba ngi ïoh ka met kaba shait ba khlaiñ ka mut ngi lah ban trei kita ki kam jong ka pyrthei ba ngin pynhun ïa ki, ba ngin pynhun ïa ki, ba ngin ïoh kita ki jingbam ban pynhun ïa ki jinglong doh ka jong ngi dei mei ïeit. Te ym lei lei. Te mo wat la ong kumta hi ba nga ong ïa phi ki don shibun bah ba hajar ki lak ngut ki briew kin sa buh jingduwai ïa phi, kin sa leh kaei kaei, lehse kin leh kaba bha tam namar jong phi la ka dei kano kano ka liang. Hooid wat la baroh ngi dei briew baduk bad kumta hi nga ong ïa phi ba lada hynrei nga sngewthuh pat wat la nga ruh nga jynjar ïa la jong hynrei nga sngewthuh ba ki don shibun bah bad hajar ngut bad ki lak ngut ki briew kiba kham jynjar ban ïa nga. Te nga lei nga dei tang khynnah, nga ruh nga duk, nga ruh ngam don ei ei re tang ba long nga pyrshang ban leh kaei kaei kaba bha tam ban kitbok kitrwiang ïa ka ïing ka sem ka jong no jong no. Kum mynta nga ïakynduh ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Nga kwah ban kitbok kitrwiang, nga kwah ba ngin ïakren ïa kaei kaei kaba ngi dei ban ïakren bad haba nga la ïohsngew la ki jong ki shkor ïa kaei kaba phi kum ka ïing ka sem phi ïathuh ïa kita ki jingeh ki jingjynjar ka long ba nga la sngewkmen shikatdei. Bad nga kmen ruh ba mo ba haba nga wan ha kane ka sngi kaba mynta ka long ba nga ïohi ïa phi mo, ïa phi, phi don ha ka met kaba koit ba khiah. Kumjuh ruh ki khun ksiew jong phi, kumjuh ruh kitei, itei i khun jong phi, itei iwei, kum itei iwei ruh i don ha ka met kaba shait ba khlaiñ te nga sngewkmen eh. Te ban shong slem ruh ngam don por shuh mo mei ïeit, namar ka por ruh ka la jan miet te ngi la ïohsngew ïa kaei kaba phi ïathuh te long ba kumta kein. Te khublei shibun ïa ka por ka jong phi mei ïeit. Mo, te ngim donkam ban bishar ïa ka jingim jong no jong no hynrei to ai ba ngin sngewthuh hi shimet shimet la ngi leh kaba bha ne kaba ngi leh kaba dei ne ngi leh kaba ym dei mo mei ïeit. Te nga ruh ngan leit noh tang ba nga ruh Ma. Khublei lei, lei lei, khublei shibun ïa phi ruh. Peit shane ngan ong ïa phi khyndiat. Kano no ruh jur nga shi ai. Kam donkam re kata. Kam donkam ïa kata tang ba phi la kitbok kitrwiang phi ïa nga, tang ba ngi la ïa khublei, ka mynsiem ba nyngkong ngi dei ban donkam ma. Para briew ngi dei ban ïeit, wat la nga ngam ithuh ïa phi, hynrei phi la long kum ki longkmie, ki la long kum i mei-ïeit jong ngi kiba dang khynnah. Te ym lei lei, ngi ruh ngim don bun hi re ban ai ïa phi, hynrei kaei kaba ngi ai ïa phi, ngin ai naduh ka dohnud ka mynsiem, bad nga ngeit lyngba kane ka video ka mut ba phin ki U Blei hi un sa plie lad plie lynti ïa phi ma. Wat la nga ngam ithuh ïa phi, hynrei kane ka jingkynduh ka jong nga ka jong phi, lehse ka dei ka jingpasiaw jong U Blei ïa phi bad ïa nga ba ngin ïakynduh namar ka kam kaba bha ma. Te katu ka pisa ba nga ai ïa phi ruh kam dei ka pisa jong nga ma. Ka dei ka pisa jong kiba bun bah ki briew kiba ïeit ïa phi, kiba kyrshan ïa phi, kiba don sha jngai bah hynrei ki ïeit ïa phi. Ma, ma ki ruh ki kitbok kitrwiang ïa phi ba phin shait phin khlaiñ, ba ki khun ki ksiew jong phi ruh kin khlaiñ bha. Te lehse ngin sa poi biang shane ruh ïa kata ma, lada ka kam ka shah ka mut ngin wan poi biang hi, ngin wan peit wan jngoh biang ïa phi na ka por sha ka por ma. Nyngkong haba ngi im ha pyrthei ka mut ngi donkam nyngkong ïa ka met kaba koit ba khiah hi. Ma, lada phi ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah long ngi lah te ban leit trei shane shatai, ngi lah ban leh kano kano. Lada pang ban shitom ba te myntoi re. Te ym lei lei re. Te ngin leit noh ta. Te khublei shibun ïa phi. Khublei shibun bah ym lei. Khie dih, dih. Khie dih, khie. Ka um suda hi. Em lei lei re. Kamu itu mentan u dei panak jong kini. Oh, ne. Dang ki rung ha jing.